Nakaliang ka election commission jong kari India kala penbena ba kasni banyajiat yung nami khmat chakada balak sabha kan nong hakakabita jong na yang menta kasnem hani po kajala ka jongi ngidan atli ki si chaka lok sabha ban nani da po khasinya da jongi ngidan yaka ta ka chlong parliamentary constituency bat nakaliang jo ki sengki basan lang haka mekla democratic alliance kala sayo kotong bai tai long Dr. Jemino Mawthoh ni soba bang ngidan hang ni ngi bat i Dr. Jemino bat Jingiakren bat i halo kanika election kaban Dr. Jemino kai ding sngau jong phi mo phi na ka party GDP ndai ngi pan baki party ke alliance support MDA kila menjur party phi banong tong ku common candidate nam ta kanika election chalok sabha phi ha ka bai dei bakanika MP election kanika kenti ka bamanta ngasngau ba hadien ba nakaliang jong kini ki MDA partners mo ki party ki bapher ki badon kanika sarkar dakawe ke jingmud kila shim ya karai banjit ya u candidate baro kini monlang tengah ngo bangalong badon bokpa akini ke kenti ke bamenta di ngaskwa ban penkan ma house nem arajar khat sauru ak to ko por mo man bang dang long u MLA jongka nong thamai constituency ak to ko poru kaladon hi ke jing terwa nakaliang jongka party mo bat nakaliang jongki we ki party ru kum ke HSPDP bat ka khanam baniadon lang hakawi kalama de henry nakaliang jonga to ko por pat ngong ba ngadang su job ya ke MLA host nem arajar khatlai bat ngadang kwa hi ban sakri shoy pat ba hakani ka constituency bat haka jelai berokawai bat ngasko ba ki pat ba le se babon kim pat dai itu ba mo yang to ko por kat kani ke MP election ke bangi haban ya Tori ki laipun rio tili ki constituency te kam dei ka basuk te ndre kumu MLA ngala yo hiban sakri mo ya ka state but ya ka constituency la sansnem te men kan ya pat aba pipet ya kan ka jinglong ka jingman jong ka sensar ka khadar but kan ka political equation hakan ka state ka jongi mo kata ka permutation combination ka bai la ya don lang kini ki party bapher hakan ka sarkar senrop but hadien ba kadon kata ka jing terwa nakaliang ka party ka jongi but nakibi ki party ru ka jing ya no mensiam lang nakaliang jongi tengah so bangalong badon bok hado kata ba saw santili ki party menta kila edon lang ka ju ka kenhon kan thup ru ya ki independent mo kumi ba lambor malngyang ila yawan lang kan ka ju ka kenhon ban ai kata ka jing kershan kan yang aku mau candidate uban ya khun mentah kan election ni ba kapor la si kalong belengkot mo ka bakhim stangkan sanggamar ho absan sni pio kala ba lek leng kai ga preparation de finam ta ka campaign pina do ubnai April mencem hadian ba nakaliang jongka party kala sedang men project ya ka kerteng ke jonga tu kapor dia nadu tu kapor hi hadian ba i presiden jong party ila pensngo mengidan langut ki probable candidates ba polling do ba bendol lanong ba yang tu kapor nadu bena April ngakan mau dia nadu tu kapor hi ngala sedang ban penkre ak bai dei ba kanika election but ngala persyang hiru ban led daladia syek babon teliki constituency bani kendu iki party workers but hakani ka MDC election men kani hak bai dei bakani ka KHADC but ru ka GHADC ngalayo ban led ban campaign nak menta kini ki MDC ki jongi but ak ju ka porong ngalayo man led man pin itu khamhai la demo bani kedu markmat bat ki pat ba de haki jaka ki baboni la pelong ki jingilang ki bahe la poi si ki jaka mo ki constituency ki basyak ki kendong ki kensrot ngadu station ranikor syasai pung jani si bopon ba ki jaka ki ba ngalalet tinggal ayo hiban pelong ki jingilang rengkat bat ki MDC rengkat bat ki nong yalam jong party gitu ki jaka de hadien bangayo ban len hagatu kerukom tengah skoba kata ka jing pen kre hak bai dei bagani ka MP election ru kala nang ya chakmat gen dimentang idon satang khandiat sngi hak bai dei bagani ka campaign ti ka bas ngotanat ka longba nakaliang jong ki party ki bapher kilayawan lang ki top leaders jong party but menin ka sngi ru ngidang
dep kau ke Jingilang hakba idon lang chief minister jong jela Konrad Sangma idon ni presiden jungi Dr. Don Kuparloy idon ni ba pangniang presiden jong ka HSPDP nang ta idon ni ba Lambor Malingyang idon ba Aiban presiden jong ka PDF dikini ki party workers baro ki bade ni ki kenhun ki baper ki la idon lang ki ministers ki MLAs ki MDC baro na GHADC but GHADC kilai don lang rengkat bat armut kini ki CM de menin ilaya tahu ya ka coordination committee but lengba kini ka coordination committee ngini don kini ki district election committee hakba kandon ka jing penbet happening kini ki nongelam jong kini ki santli ki parti rengkat bat independent balai don rengkat lang bat ngi ingin saya perkhat ke ka strategi dan ka approach ke bangin dari pendon kam akan ke por ban reach out kan sekipat bah kan nomor ba lai pun riu teli ki constituency kam dari ke kam ke besuk nak yang ke jonga labon ba ki constituency ngala de bentur dan re ngadang kwa susu ban len seki constituency ki bedang bon bat ngin sepelong hi yakini ki Jingilang pat baru kat badang syak ke por kan dengan nget ba ke campaign ke jongi ke long ke ba compare menta nomor ba kini ke campaign ke jongi kam dei tang nak ke parti ke UDP dengan semua burom yakini ki parti rumah ki balai anok mensiam lang bania don lang kini ke juk ka kenhon nomor kam dei ke besuk bagi parti bagi newan lang boh kini ke genti ke pemerintah bania snok ti lang bania jet tang yuwe candidate de kam dei ke besuk nomor ba borok ki parti ki don la ke jong nongrim ki don la ke jong ka ideology ki don la ke jong ka party principle ba ka party organization de henre hakni ke kenti ke pemerintah pada ngasoba ka compare kendian nomor ba kini ki political parties baro ki bay don benta hakni ke MP election kini ki parties ki don hakni ke sarkar MDA baro de ke pen ya kata ka commitment but ka sincerity nak yang ke jongki ban wanra ya ka sarkar ke baskem mo kumbagi persang mentah kena ke sistem ban pen scam ya ke jing trikam jong dengan sarkar ban ngilai iru bah kini ki district council bro arteliru kanon ke jing persang nak yang jong ke MDA government ban wanra ya ke executive committee ke baskem ka KHADC ban HADC ru bat mentah hak bai di bagani ke campaign MP election ru ngai iba kata ka ju ka sur mo ka kawan kan hak bai dei bagani ka campaign nak kini ki parti ki baper pangas mau burom ya ka jing trade rengkat bat ki jing nok mensim nak yang jongki ban ya ka jing kershan yang kini kenti ke pemerintah ba Jemino let's say ki pangamo ki ko abantip ma mangi satu hi ba ka election MBC MLA ka fair ci bona ka election MP te traki ki issue ka ba pin ki ba pin kan ci ba hak di bagani ka lok sabah election pi ko mo pi ong mo pi hoit ka don ka jing fair padeng ka MDC election ka MLA election bat ka MP election te hak bai di bat ka MP election hi ngi haban ya simlang ya kilai pun riu teli ki constituency but mdei dang gini kilai pun riu teli constituency hendre ya ka jelah hiru berkhoi te ka ei ka bangi haban address pa nakal yang jongi kum kita ki candidates mo agni ke MP election ke longba kajing jong kini ki jela ki berit ki small states nomor ba ka Meghalaya ru kadika jela ka berit kiwi ki jela ki badon ka than chate lambingi jong kari India ru kidi ki jela ki berit lan no ka Assam te hak bai dei hi bat kajing ka ba kini ki jela ki berit ki kendo ki kham ya pher bat kini ki jela ki ba kham he ki badon hari India de kumbo pia tip hi ka jela Meghalaya ka jongi rengkat bat kiwi ki jela ki badon hang ni ha north east ka jongi ki don bon ba kini ki jat ben riudet pat mo ki don bon ba kini ki jat ben riudet pat bat ngi haban sko thu pa ya ka jing ka ba kini ki jat ben riudet pat kum ka jat ben riu jongi mo ki kendo ha kini ki sngi ki por kamtam hagi ni singi ki por di pamenta dia kadon kata ka aspiration ka jing angnod ka jing commitment nakal yang jong kini ki jat ben riu pat mo ban yo ya kata ka jing da ka bakam kerpang
mo namar ba ladang ia nujor bat ki jala ki bahe te ka long ba ba yangi mo ban voice ya kata ka concern ke jongi khamtam ha ka dorbar ba hang te Delhi tenre ngaskopat lada ngi persyang mo i persyang nakalyang jongi ngila hi ban address yakini ki issues ki bakta yakni ka judge ban ri ho jongi ba ka state ke jongi te ka problem jongi ni ki small states ko ma pitip hi nomor ki small states ki jala ki baret kimdade kita ki income generating states kumbalong ki state te hakabai de bat ka roi ka parle ngasngoba kani ka de ka bakong sanba nakamanta ki ni state ki baret ni menshwa pikan mau hi ba adu mantaro mo kata ka special category status mo kini state ki baret te ngiyo ya kata ka special category status bat baro kata ngiyo ya kata ka jingerap nakalyang jong sarkar keme mo hakadur jong ka grant ka ba khandai % hakadur jong ka loan mo 90:10 tenre PE pada hakabai de ka jing hakabai de ki kampan roi kan ka state ka jongi bon ba ki jing ki bangi kendo bat mentalele baka don kata ka jing keladur hakabai de bat kanika jingwan jong kanika wei ka sarkar pada na Delhi mo te menta PE bakadon ka jing keladur hakabai de bat kanika planning commission bat kumta ter ne te idon hi jing khandian hakabai de bat ka state ka jongi nomor ba ide jelai berit te ka revenue realization nakalyang ka state ka jongi ru kamdalong ka bahe adu kata te de nang ni ka daw ba ngasngo ba ngidon kamba ban address ya kini ki issues jong ka development ha ka state ka jongi namar kat chabangi phai laka de hasor laka de nongendong ru ka jing ka ba ngi kum ki pat ba ngi kendo ngatrai baro ngi saki ka jing jongi ki nong tre sarkar ka jing jong ki no hikai ka jing jong ki babon ba mo kamtam ki long yeng ki long sem ki baduk hakani ke jala ka jongi te kani ka issue bangi ban address ka be ka development dai kalong ka bakong san ba adu kata ban ngitip menta kini ki states ki baret mo pet menta nakalyang jong sarkar kemi jong kari India kala earmark ma 10% begini ka NLCPR to madur ma pi 10% from each ministry mo badai ban let kini ki kampan roi hakabai dei begini ki states ki jongi kajing kali ki jonga kalong ba ladangi don sibon ba kita ki ministry ki don ba let's say ba palat ya sanpo lene sanpo artli kita ki central ministries dolar ni shim tang 10% ya ke ba ngila ban yo nagini ki central ministries mo nang munta ka jingerap ikini ki small states tikalong ka jingkar khu ka bakrao bar ka jingkali kalong ba balai pada ngimla ban pendon kamba ya ke ba ka sarkar kemi ka sarkar India kala ai sengi nakabenta ki kampan roi nakabenta ban kentiu ya kom im jong ki pat ba nong shong snong salon sar ha ne ka jala ka jongi te nga ngaso kum UMP ngasngo ba ngade ban kemi benya ba hakabai dei bat ka jing trekam jong kini ki central schemes ki babon te hakanur kom la implement hakane ka state ka jongi bat ki kita ki mau jentut ki badon khmat mo bangi myo kita ki jingeram kum bangi dei ban yo ken pi udon wei u expert nang thina Andhra Pradesh ngakal mau ka Jingiakren jong abat hadian bau kli hakabai de bakanika jala ka jongi ya ka financial status financial position jonga state ki jongi nga ong ba ka financial health ka jongi la se kam long ka babyang namar ngi i mo ya ka ta ka jing od ka jing nam jongi kan hon ki bapher hakane ka jala ka jongi te mu upade ong malai fikran ne kata baka financial health jong pi kam dalong sauna du kata ka pisa ka bon darang yakren tang nakaliang jong ini central ministries mo kata mo ang IP tang naka NLCPR lu kababon ba ti balay ngim laban avail ya kini scheme ki bapher nakabanta kajimento jong patba hakane ka jala ka jongi ti kani ka de issue ka ba nasngo ka balong ka badon kam ha bat naluar kani pat ngidon kam hiru ban address kini ki issues subo kum kani ka road infrastructure
ka connectivity haka jala ka jongi rumo namar ba ladangi don kilenti ki sengkien ki babiang katamud karoi kapar mo rukan kham ya stat ken mo ngila ban link ya kani ka ki market ki jongi bat ki kini ki nongrep ki jongi ki than nong kendong mo nak menta ke income generation nak menta ke livelihood ke jongi ban kentiu ya ke kom im ha ka bai de bat ka yo ka kot de kani ke de ka wei ka benta ka ba ni sngodon kam ba ha ka bai de bat kani ka state ke jongi bat na lor kani pat ki don sekiwi ki issues ro mo bet ni akren berbor ha kani ka state ke jongi gila don bon ba ki jing ki ha ka bai de bat ke jing jong kini ki jat ben riu ret pat ngisi ong berbor ba ngidon kata ka apprehension ke jing shifting mo ya ke jing wan bohai snong jong ki brio ki banabar ki ba kam he pat bat kam tater de kani ru ka de ka wei ka issue ka bangi haban address pa kumno bangin ai ya ke jing da ya ka jat ben riu ret pat ke jongi mo de kani ke de ke ba ngasko nakalyang jonga kum u MP candidate ngasko ba kani ru ka de ka wei ka issue ka ba ni haban ries pa nakapor syakapor nomor ba ke aspirations jong kini ki jat ban riu ret padru ni don kam ha ban sim khiaken ber ka government of India ka di ban sim khia ba halor kata ka jing pen sko nak liang jong kini ki jat ban riu ret pad ha ka bai de ber ka safety ka security nak banta ka jong ki digi don ru sekiwe ki wei ru let's say banta ngi iba ha ka ni ka jala ka jong ni mo ka don ka jing persyang ban penrung ya ka ni ka kedian kasi mo ha ka eat schedule de la ya persyang ki babon ki kenhon nakaliang jong sarkar nakaliang jong ki ka khasi author society den reng asmoba ni don kam man kham tri sitom ba kumno bangin justify kumno bangin kham mo banbu kata ka pressure mo lani ka lobby ka bakham klan khnam ba ngin la ban pen urlong ken hako yesngi hako be de bekin ki jing e tigi don sigi issue hako be de bekin ki border hat mo hako be de bat ki bai de ka khai ka pateng e tinga soba ni hab hiban so thu ba ya ka jing e jong ki brio ki ba shong ki basa ha ki than khaput ba kam ta ter tingi don sakani ka boundary dispute ru ba hadu mentang impat la man penbet ya kan de hot ya kita ki boundary commission lada pensna den re hadu mentang empat la man pentelun ni kan ya kan ka kam syakmat tinga soba kamu tahu MP candidate ngaskoba ni don kam ban address yakini ki issues ki bami nakapor syakapor hagan ka state ki jongi hagan ka jat bandri ki jongi mo sibon ki jingi ki ladon tenre lada ngimnang ban address yakini ki issues hakarukom ka badai kini ki jingi ki nai ai beteng bat kanang penlang apen pisahi upat ba nang ni syakmat tinga skoba kum ki nomikmat dan ni kum ki nongelam jong kani ka state bat jong chat bandio jongi ni hab man mi benia ba bat kita ki jing e ka khia ka shon ka bangi ye kendo kum ka chat bandio bat kum ka state bat kum upat ba salon sar ka state ki jongi khnam ba ni la ban long ru mo kata ka sur jong upat ba ador bar ba Delhi parliament bane kren bane sad hak bai dei bat ki babon ki ba kata ya kan ka state bat ka chat bandio ko jongi mene pla pun pau jong sukumen mo ba pi amagi parti ki ba pe ke wan lang ban kusanya pi nengi ru ki election ba demo ke election lok sabab da ki ngi ba ki kamap ki sengru lo ki lewan lang haju mo ni ke ma ka RP ba kam ta rei kim sim la lo pa yo pa brio ye gin job thai e pat ka ba ka thama ni ka sadi ka thama ni pinne ladang ye nujor ye ka por ka bla let no but ekane ka por ka bamenta ka don ka jing appear namar ka political situation ka don ka jing kala mo hak bai debat ka political situation te hakani ka kenti ka bamenta pade watlada ke don ki kenhon ki paper hakani ka sarkar sendrop ni i ba kani ka sarkar kalong ka baskem pingi akren ma barobor hak bai debat ka unity but ka stability kani ka de ka jing angnut jong pat ba salon sar hakani ka jala ka jongi namar la kam don ni ka jing teli but ka jing scam hak bai debat ka sarkar nei te bon ki ngim la ban pentelun ma hakarukom ka badai mo kamtam hakabai de bikini ki kampen roiken te ngai i ka sincerity but ka commitment na kaliang jong kini ki nongelam lagi de ni ki parti ki baper na ke NPP na ke UDP na ke HSPDP na ke PDF mo
ngidon kata ka ngai ka jingmut ka baskem ka badon haki ban ngi sakhi ka ni menta hakani ka sistem ka blalet no ngi ba kani ka sarkar ka skem ban ngi ba tang hakani ka sistem bon ki kam ba kani ka sarkar ka persang ban le na ka menta ka jingmun to jungi pat ba hakani ka jala ka jungi te kumbangi hakani ka sarkar namar ba ka long ka baskem bat ka don ka jingi tili ngi ru hakani ka district council election hakani ka KHADC badru hakani ka GHADC mentang ila nila yo ban thau ki isi baskem kentup lang ki ni parti haka KHADC ka GHADC bat kani hi kelas dang man wandur mo kat kum ka jing ang nuot jong pat ba ngi kwa bandon kata ka jing etili ka unity bat ka stability ka jing scam ka sarkar namar lada ka sarkar ka long baskem lada ka district council ka long baskem kamot ba ki an dan ki bill ki bayade bat ka judgment riu ka jongi bat ka state ka jongi ngila ban pentelun ka kom ka bade pentelun syahmat kenang ba ngin yo ya kata ka jing yang menjur lang la ka dei na ka district council la ka dei na ka state bat ngin yo ru ka jing menjur na ka liang jong lat jong ka jala pi kum ba ong itai we ri rang ba mo yong ba Jemino ngi kum ka judgment riu ngila don lupa ka lenti ngila don lupa tambah hagani ke jing ya lenti ke jongi kidon ke jing ya baklaru shania bacatai te lada ngidon kata ka sincerity of purpose but ka commitment na kaliang jongi nganget ba ngin la ban penur long ya kita ke jing ke jing mi lenti na kaliang jong pat ba kamar ka ba phiom mo manong kalong ba ki por mom shwa haba ki kinan congress party mo ki walang hajo kamar ya kasi instability kadang ka instability ning tapat kadang stability ba pinli hello to nang dimsi ba yes nga ong ba hakani ke MP election mentaru nganya chakmat on the strength hakajing klan bor jong kani ke MDA government am the day e ban ya kan tho kan tha palat you know namar ba ngam so don jingmut ban ya kan tho kan tha palat you know and let us go on the strength of this government kani ke MDA government but kumba kala penpawru hakini ki artili ki district council elections menta namar bangi don kam ya ka unity but ka stability te da kani ka jo ka strength mo ka bor na ko ban let chupat ba ban ong ba ngidon ka jingkermen na ka menta ka jala ka jungi na ka menta ka judge ban riu jungi na menta ka state ka jungi but kani ka jo ka jing persang na ka liang jungi di kenhuan ka baper ngong ba let's say kani kan so urlong ru hakani ke MP election bangin penpau sya kan ka partai berkawai ba kani ka jingi telihi ka long ka bor bat ladang ye teli haklenti ke bade hakom ke bade bat ban shim ya kita ki mat thong ki ba hakmat me jong ka chat ban riu ko jongi jong ka state ka jongi na trai shibon ngi la ban le dak ba ngi burom lang ya ka jingi ai jing mut iwe te khnang ba kata ka jing khmi lenti jong pat ba ro mo kan urlong kan kata dia jingko kadang sengau pai ba ma ka diskan ki babon barang bat ka nu ba kani ka penpau ba ki social media ba per ba nama ba pd non congress candidate but ki will keep pi ba part of the BGP mo wala da ka UDP ka lawin na ka neda mo ka kamusta dia ka BGP ndai ka NPP part ka dei part of jong ka indi kadang ka sengau ki bil ba le se kadang ka influence da ka ka BGP no ka ne no pi kani ka issue nakapor sa kapor kadon ka jing pensngau na syandia na syatai ba ni kum ka UDP ngi don kata ka jing dei bat ka BGP mo tingi haban ngau tho menta kani ka dika juk jong ka coalition era ki parti ki baper ki don lang ka sarkar ha te men kani ru nakaliang jong ka BGP ru ki don armut ki MLA te nakaliang jong ki ru kila aya ka jing kersan ya kani ka sarkar den re hakabai dei bat ka BGP part ngasuk kwa ban pensyai ya kani bana kaliang jongi kum ka parti ngimdon kata ka political relations mo kajing ete lok bat ka BGP hakabai dei bat kani ka kam election ngimdon kata ka pre-poll mo ngimdon kum kata ka jing penbet na du nikong bandon kata ka pre-poll alliance bat ka BGP wat mentaru PE hi ba hakani ka jingi kun yakani ka MP election ka BGP ka don sarut de hakabai de ba kan dapat ngakwa yang bon pensyai kan de hadien ba ka BGP
but kini ki regional party hang ni North East ki khot ingi Jingiakren halor ka development jong North East dia nak liang jong ka party ru kelet banya don bentalang hakabai de kata ka Jingiakren nak benta ka development ya ka North East tu hi bam kwa ya ka development mo tian rei ban ong bakan don kata ka Jingite lok ka political relations banya kun election lang kata kam don anak liang jongi bat ka BJP tingi kwa ban pensung thu yu pat ba kata ndoi ka basong si pada ka long kani bana ka liang jong ka Congress party namar ngitip ha ya ka propaganda nak liang jong ka Congress party te kan nyai ban bet kani ban ong bet ba pet kani ka NPP ka UDP ka PDF ka HSPDP ka don bentalang bat ka BJP bat kamta ter ndoi kamlong ha kata kadur pet halor ki issues mo jong ka state ka CEB kini baro ki parti ke badan hang ka sarkar ki persya ha bide bukan ni ka citizenship amendment bill pi te hang ni hi ka pen i syai kedar ba kata kumbaki ya keno ki beri mo kata ka jingede kam da de ka balong haduk kata but sakawai ru ngakwa ban hang ni lada ki pat ba ki ong ba mo ni don kata ka jingede bat ka BJP te balai pada hang ni ka MDC election menta babon ki job ki dena ke NPP bat nak ke UDP UDP ni job bon di ke bamut ba upat ba dah skap palat ya kata ke propaganda ke bala penmi nak liang jong ka seng congress kan mentah Jingiakren ya ka citizenship amendment bill ki mo ka jingya keno shani satai ke ba lalai pujat ringi haban sung thoi kan ye ba ka CAB kamdei dang ka issue jong ka BJP ka issue jong ka congress su kadi kongres nadu menchua nadu usnam kat senai spa sapunyo umat kepala kwa manwara lut ya kita ki jat benriu Hindu sia kini ka ri India ka jongi dikani kamdai isu ke isu keba mentah kadi ke isu keba arim ba di mentah ka bidi begini ka jingkang bam dok masiru kamdai ka por jong kongres kadi ka por jong ka kamdai ka por jong BJP nadu ka por jong ka kongres menchua ru kala persanghi ban wanra ban ongi kini ki state i baper bangi don kam ban khang kini ka ban penyap ik masih mo kini ka ban on cow slaughter dikani kala don nadu ka por congress ban ndai nang kata tumundur mo pi ka symbol ka congress lai menchua kini ka masih te hadin ka kelas ka keti te pi menta ban chupan su tho bakla ya pat ba ka datang ka Congress party ka belong sekular ba kam tarter kalong ba bakla namar ki babon ki issue ka BJP ka sim menta ka de ka bala sim nakaliang jong ka Congress nadu ki tu ki por ki ba menchuaken dengan syukwa ban ong tang ni ka waipat ngakren ni kini ha ki jingelang ki ba per ngong lada ka de ka sarkar lang tin Delhi lada ka de ka bayalam ka Congress na lada ka de ka bayalam ka BJP ngimdei ban sngap palat yaka direction nakaliang jong center adon kam yangi ki try muluk ki badai naga ni ka jaka naga ni ka jala ki bas ngau thu khamba yaka jing ka bangi kan du kum ka jat benriu kum ka state nilong try mangi ka ni ka jaka mo nilong try mangi yaka ni ka jala de ka ka ba bahatame de mangi ken ban thau ya kita ki an di mangikan man pen urlong kita ki pi kumangalo ong menne bangi kum kejat beriang la don lupa ka lenti te ka syong hangi dadang yo ki nong elam ki baskem ka jingmut ka jimperkhat mo bat ki bayat bet ka lenti kumno ban pen urlong kata ka jingkmi lenti nak liang jong pat ba naskoba di mangi to syubu ngan ong pi mentah lada ka CAB ki pasmen kani Raja Sabha kan jayu lada pas ke CAB menkenil ada pas ke CAB Lok Sabha lada syubu ki pas ke Raja Sabha namar ke Kongres suka ngap hak bede begini ka syuong bangi rungi persya andre beli ke persya Lok Sabha beli ke Kongres parti beli MP nak liang jongi ru nakren bah hak bede begini ke CAB Lok Sabha beli Raja Sabha namar ba ke Kongres parti ru kadon la ke jongka kaju ke agenda banyo ya kata ke vote bank nakini ki jat benriu Hindu pi dia nakini ka daong ong ba pingim dei ban ngap inoru lada pas ini ki bil subo sa Raja Sabha ngimtip ke ik banjai ka North East men kan dia Manipur ki ong ba lada pas ini ka bil
ngin thang ngin thang ikini office sarkar ba kam ta ter nga ka jingkali ki jonga ka long kane hatu ngi la mo ban le thma bat kan ka sarkar India ladang i le thma ro kamut ka jing snam ka bashir khai ba ngani bat lada ka don ka jing snam manu ban janjar pat ba jungi ti dei halor kane ngasko ba kum ki nongyalam ki badon ka ta ka jingi ijngai nak menta ka jaj bandio nam ta ka state ki jongi ni don kam ban thau ani dalade ladi lada ka de na ka district council na ka sarkar jilla lada ngi don le ka jingi su thu jingmut apne ka district council ba ka sarkar jilla kam don jing e yangi bangin pas kita ki bill bangin pas kita ki an ban ai ya kata ka protection ka safety ka security ya ki pat ba nong shong shnong salon sar hakani ka jilla ka jongi tinga ngaso ba ngidi ban ma lor kata namar ba kamdei ka basuk bangin chuya kren chong shit ek mo ngiyo ek hill state klem ka jing snam dilarangi kwa ban protect ban safeguard ek interest of the rights of the indigenous people ru ngatrai ngidi man persyang ban ya kata kalenti nakabenta man wanra ek shong suk ka shong san bat nakabenta ka safety bat ka security jong pat ba kan chala dia fastan senang kali orang tak ada sebagai masyarakat yang tutanya MD lalu menteri apa sebarang dia ada benar-benar mengapa sebagai kena ni mamu di bukan di Kongres ami sutu ba pi ka Jingiakren kadon hi ka Jingiakren mo bat khamtam da ka baburam ba palaru di parlok hi de ndre ka politics mo ngi don mi i don ka parti nga don ka parti de ndre hot mi labat kamu MP mental lah suppose ne de ka vote bank jong ka congress su ka don hi ngam om bakam don ka vote bank den re la da pipet ya ka vote share nakaliang jongi kam ka UDP tang jong ka UDP ru hakani ka MDC election ka shutam ka congress tang kandiat ingi ka shutam ka congress tang kandiat ingi hakani ka MDC election but ladang ya shimlang ya ka vote share jong ka NPP jong ka HSPDP jong ka PDF jong ka independent but da ka sur mo but da ka jing scam ha ka jing mut ka jing perkhat jong ki nong yalam baro mo ban penjob yu tau kertong yamon lang na trai ka kan khamsuk ingi ban job yakani ka election menta kan khamsuk ingi ban job yakani ka election ka ba menta namar ba nilai ya teli lang te kini ki regional parties ki lai wan lang te ka jing teli hi ka te ka bor bat la rangi long ki ba scam ka jimut ka perkhat ka jungi nganget scam bangin yo ya ka jing job ka badan burom hakni ka kenti ka ba menta ro ka jingli khadu ma Jemino ngajos ko bagi pan yo aga jom la rangi jiet yo MP na kini ki sangrulo lesi una positif unong marwe umdan bi thu yo kumno pinu bang yang ka jing sutu bakla ju ki bre hobe kani pi nga shu ong tang ne go we pet nuksa ya ki MP ki bangi layo na kani ka jala ka jungi naduk ka por jong ba hovar nyota naduk ka por jong i Professor Gigi Swell ba PR kandia iba hoping stone ling do mo bat kum ta ter mo ngilayo ikini ki MP ladangi pai syaka jing trekam jong u Professor Gigi Swell umi na ka parti yu parti riulom berlayu kunru ladang makla na seng independent depet ya ka contribution bat ka jing no senyang nakaliang jong Professor Gigi Swell nadu ka jing persyang nakaliang jong i ka por bang dang ya ki hill state ila don ma ka contribution nakaliang ka jong i pet ya ka jing wanra ya ka school ba ni hu mo pet ha ka bai dei bat udu yong kumno bau pat ba mo uyo ai ka ni ka lat mo ban kam try mo ha ka bai dei kini ki pardu yong mangin lat na kani ka nationalization of you te kani hi kapen i ya ka jing trekam jong uniu MP ubade na ka regional party but bade ru komo kertong siman but upoi shedu ka kerdan banlong komo deputy speaker ru jong ka lok sabha but hadian ulong sa komo ambassador bro te habangi pen but ngia tho ya bishar ya ka jing trekam ngabo kani ka jing kli hoi ilayo iki MP nakaliang jong ka congress party nako aban bu kani ka jing kli ki kita ki kam ki balong outstanding nako bagi pat ba kenya bishar kan habaki national party ki la represent yangi la bon teli ki snem
parlimen tiki ai kita ki kam ki belong outstanding ke bakila le nak liang jong ki nak mentak state ke jong iken tikat ba uba professor Gigi Swell pat shimet mat nak liang jong regional party ke contribution ke jing no sin yang jong i kalong ke bakraw do kata-kata dengan ngit scam ba nak liang jong ngaru ladang ayo ya ke jing job hakne ke kenti ke pemerintah ngan persangkat ke bangala ban address ya kita ki issues jong ajat benrio ke jongi jong state ke jongi jong pat ba salon sar hakne ke jela mekalia jongi Jemino, terima kasih banyak. All the best.